Bait hautrai Jesu Christ nga ai kuble pasca basuk bad bakumen ia pi baro pilaban pai syaki himen ki pararu pilaban ai kuble pasca basuk kane kalongka mit kabala kerku kabadam daga jingkumen namar ngidang puson syapanga jingsha shitom jongu Chris bad ngila puson janai lemba ke jimpule ya ka jingsha shitom syapang ujizu bad ngila yusngun hau hakas ngi utrais latlai bad ngi todim bakoin syapanga jingsha shitom jongu Jesu Chris But ngidang penkre nagabinta kaneka por lempa kaneka jimpus son baro. Namar ujisu penkre yalade lempa ka jingsha shitom lempa ka jingsha yap kenamba undup laban job ya ka jingiap. Ula shaye ki bruyo ban leben yawu ula shaye ki bruyo ban peniap yawu kenamba ulaban peni ya ka bor jongo bale ha ka partei bad kasngi jingmi pa jongo Chris kalong ka jimpeni bor jong ka beneng bad kalong ro ka jimperta jong ka beneng sha ka partei ba omdon kano ka bor kabala ban kanglad ya wonom penim ban sensyar ya ka partei ka jingmi pa jongu Chris kalong ka jingi kaya ka perte kamla ban kang ya Jesu ka perte kamla ban pintut ya Jesu ka perte kamla ban peniap ya ble ko himmen ko para ngiyus ngo na kini ki jimpule baro kumno uble ula penkre ya ka perte bakandup laban pediyang ya unom penim bad ka perte kalayai lemba ke jingjin jar ka babon jai henry uble ula don ka saindur uble udon ka jingid bad uble ula bu jingmut nagabinda jongi baro ba lemba ukun jongu ngi baro ngin salong ki balai loid But ngiyos ngo nakini ki jimpule baro kaba sautli kaba ngilas ngap na ka jutang barim kumno kaburom jongo ble kala penpau hangi kaburom jongo ble kala tingshain ha ka perte haba ula peni ya ka bor ka itiar ha ki paid Israel bad ya ka jimpeni burom bakrao jongo ble kala urlom lemba ka jingwan hiar jongo Jesu balong ka jingshai jonga perte habau Jesu long ngalong ka jingshai jonga perte kata ka jingshai kala tingshain halor kinompop haba kata ka jingshai kala tingshain halor kinompop kila light lloyd bad kinompop kila yo jinkerman kinompop kila yo jingid kinompop kila stang ban yo i yaka beneng manga ban mapi ngilong kita kinompop badang peit badang up yaka neka jingshai man kasngi bad ka jingmi pa jongu Chris kalong ka jimpen bana jong ka jingwan jong ka jingshai temai ha ka neka perte news ngo ha ka neka gospel jongu Markus kumno lai ngut ki kinde kila up shi up banda kut iya kasngi sabat namar ngitip kasngi sabat kalastang nado Henry bajes ngitoding bad kalade ban kut Haka Henry baje janmit sngi saijain Henry habala kut ya ka sabat kala long ka mit Henry ki kinde kim nushu ban mi haka mit kala don ka jingvit haki kila don ka jingtrang haka donu jongi kine ki laing ngut ki kinde Salomi bad kami jongu Jacob bad ka Maria Magdalena kila penkare lupa yaka
ya ka jingyubi. Kila kwa ban kelan ya ka met jongu Chris. Kikwa ban pensle ya ka met jongu Chris. Da kini ki jingyubi kaba kila tid. Kila kwa ban burom ya ka met yap jongu Jisu. Namar bale ha ka poru Jisu layap. Kila tep kirki ya Jisu. Yanda kila penhiar ya ka met jongu Jisu. Namar kalalong kalajan ka sabat. Namar ha ka sabat kimlong shuban tre. Te kila pinker ki ban tep ya ka meti ap jongu Chris. Bad nangta kila stang ban duwai ha ka sngi sabat na du Henry baja jan mit sngi toding. Bad kim shimla yo lad ban pensle ya ka met jongu Chris kumba ki ju kile. Nagata ka daw kini ki kinde kila tidlu pa kila bu ya ka jingyubi ban pensle ya ka met. Kila don ke jingvit kadba ke perkat habangi le shaw Jisu kalalong ka badum ngidon kaman ab hadu ka tayo baningkong but kila ab shi ab lese kimpat yotia baroshimit nadu ka por lakut ka sabat Henry baje baroshimit pilaban mudur kini ki laing mut ki kinde kidangle ayu kimla ban yotia namar ka jingid jongki kalalong ka bapalat ka jingtrang jongki kalalong ka bapalat bad kata ka jingtrang jongki ban poisha ka jingtep jongu Jisu Christ kala pindu ya ka jingsam tia jongki baro kumpalong mangi minda ka jingkwa jongi ban shimmenda ha kane ka mas peit mit paska kala pelong yangi ban rai banum tia shuminda lese long ngilong gibru batia kam koloi henre minda kas ngila rai nginam kwa ban tia koloi namar ngi kwa ban shimmenda kum kata ka kende ka jingtrang jongi habangi don ka jingid ka vengno ya baro jait ki jingvit nakama jongi ladang im don jingid ha ka donu jongi ladang im don kata ka jingid ba shirhem ha ka donu jongi wat yaki daw barit ka khangla diangi henre ladang i don ka jingid how Jisu wat yaki daw ba hetamru kan kino na kamajongi kan mino na kamajongi ngilaban vengno yaki maukang na kamajongi ladang idon ga jingid kabakrao ko himmen ko para nagapinda jongi ki kristan ngide bandon ka jingid kabalaban vengno yaki maukang nakamat ka jingkang jong ka jingtep Dena marbang imdon jingid bun sin ngishong hakamat mau barit but ni ong ngamla bun sin ni ong ngating bun sin ni ong ngas ngutolod palad hakamatu mau barit bun sin ni shong ni ap shi ap namar ngiting ni kusalai henre kine ki kinde pad kidang ap shi ap bakan dup shai kindiat bakilaban yammi kloy na kiying bakilaban maresha ka jingtep kane kalong ka jinglong jong ki kristan babha kane kalong ka jinglong jong ki sinran babha ki sinran baba jong o Chris kin ap shi ap haddu bandayo ya kalat kalendi ban peni ya ka bor ya ka jingid minda bon ki kristan ha kane ka juk ka bam minda kim don shu kane ka jingshir hem buon ke kristan ha kane ka juk ka bam minda kila talot palat kiyotia palat but kim don shu ya kano ka jingkwa kamda me ki kun samla rukaju buna padeng jombi pilong ki kun samla namar pilong kam klain te pila yino ikimi ki pa haying but pila wan ban shimmenda ha kane ka sngi burom pet mit paska but kane ka jingtrang jompi kadiban roi shushu ha po jompi kum kine ki kinde kine ki laing mut ki kinde manobala ong ya ki banle ya kane ka kam om don mano bakendu hato ki rambalindo kila ong ko salomi
ko Maria Magdalena, ko Maria, pide ban late minster prangap ban late pensle ya ka metiap chungu Jisu hatodon mano bala batayaki omdon mano batayaki Henry kaneka deka jingis bun jangki kaneka deka jingarai kabamina ka donud badap da ka jingidu Chris habang don kaneka jingid omdon kam mano ban batay hangi kilate what kilate money omdon kam kansam mi ka jingsle jang ka donud kan pelong yangi banang wad yautrai teminda nagabinda kiniki kinde ka jingdum kalong ka block ka jingdum kalong ka jingkang ladiaki ban late sya ka jingdab Jisu Henry haba stang ban pongaya ka kejasngi dang step perngap kila mare kila raya ke jingsle ya ke jingibi ban pensle kila don tangkawai ke jingdomo na kama jangki ngikua ban pensle ya Jisu ngikua ban teburom ya Jisu namaru Jisu shimla yo ya ke burom haba ulayab ngihaban pindon burom ya Jisu katba udang ngim shimla laban pindon burom Henry minda ngila raikod ngin pensle be ya ke meti abu Jisu bat kila mare Henry kakama jangki minda kila don ka jinge ka baar ka jinge banding kong baar kalong sabat nanda ya ka jingdom ka balay kalong yaw mau kang bahe kabba kidang mare halindi kila ya keren para maki niki kinde batolot ninle kumno habang ipoy siya ka jingtab ngin shu yan kai hangdo omdon lese mano ban yarab yangi ladangi kirliyaki sipai kinam syayani tingin lekum no kila yakusalai kat baki dang mare Henry kata ke jingku salai kim shimla pinsuki ya ke jing mare jongki kila yai mare habaki sautu ki don jinge hakama jongki ru kila yai mare bad haba kila poi sha ke jingkang jong ke jingtep kila lap kilas ngau lingo kilas ngau pela bale yakabangi perkap omdon shu hakamat ka jingkang jong ka jingtem ki mau kang bahe omdon shu hakamat ka jingkang jong ka jingtem manobala kindriya lupa nagavinda jongki ya uni umau kang kilas ngulingo kila ya peit para maki nanda ka jingker ki jongki ya ka jingtrang jongki kala ai bor shushu yaki ban tur shapo ban rung shapo ban peit ya ka meti apu Jisu enre kila lap ayu kila lap ya ka jingte patli kila lap baka meti apu Jisu omdon shu kabamut kim shimla yolad ban pensele ya ka meti ap jongu Chris shuabakin poi ka meti ap Jisu la ka ja bad kila kusalai ka jingir jongi ka yalam yaki sha ka jing kusalai minda ka jing so si minda ladangin jindalawan ha kamit lese ngila ban pensale Henry ngila slam palat damar ka jing suki jongki ka jing ting jongi hakamit kala pensalam yangi ban poi biang ka por ha ka jing te namar ka ne ka daw ngim shim lalio ban pensale ya ka met yap jongu Chris Henry ka jing so si jongki ki jing ko salai jongki kala jashi sandon habakila yusngo ya kasur basawa nakata ka jingtep kasur ka basawa nakata ka jingtep kalong kasur jongu engel hapadeng ke jingsausi katbangi yang kai hakamat ka jingtep katbangi dang yang hap yam hakamat ka jingtep katbangi dang kuzlai haka jingtep kansa poi ya kasur hangi
kokon wat kusalay ya ubapi wat ulamipad ya ubapi wat ulamipad ya ubapi wat ban pensale ulamipad om don kam shu ya ka jim pensale jompi om don kam shu ya ka jingiubi ukallalonga jingiubi marwe Banang ne shakamat kashaba pilet pin bana yakane ka kubor kalong ujisu ulamipat na kibaya kane kalong ka jingiubi kabade ben priang keleng kade ben stang nadu na Galilea badu jisu ong haki angel ula leshua ya ki apostol sha Galilea Namar bale Galilea, Shuaban yap ujisu la ong yak apostol, kintangon yawu nong sharai, ba kilambrot kin sapret keleng, Henry ngan saya kendu yapi Galilea, Shuaban yap ujisu la ong yak apostol, bangan ya kendu yapi sha Galilea. Minda sashasin ya kaju kata ke kubur kalawan syaki apostol lemba u angel balara ya ke kubur dakine laingur ki kinde uji su lamipa uji su omdon shuha ke jingte badula ong lemba u angel piki apostol nadu Petrus leisha Galilea uji su udang ap yepi ban yakendu yapi ka Galilea namar Galilea kalonga jaka ujisu ulastang yaka ministry badun stang biang nangdo omdeshu ujisu yaubala kinong Nazareth kila kendai omdeshu ujisu ubala yam halor kabarnong badu korasin ujisu layam kordit yapa ka korasin kordit yapa ka Bethsaida Kordit ya pa ka Kabarnong ladang anjindala yap yakane ka kubo shake sidon kinjindala kala kabamod bad minda ujisu ong wan Galilea nakaju ki bribala kendai tianga ngan stang biyang ya ka ministry batimai ujisu ubalami pad na kibaya kane kalongga kubor kabang ideben raha kajingim jangi kane kalongga kubor kaban sa pindim maya kajingim jangi bad kine ki kinde kilakamen kilanget ya yauta u angel ubala riamli ubala ong ya kane ka kubor kim shimla artatin kindi ya turu kilanget ha kita ki por Bamdon kino ki jingjia kumne kilanget haba uni u angel ubala riam bali ula ong ya kine ki kinde ya utabi wan ya ujisu Nazareth ula mipa na kibaya kasuk yang iban nget minda namarngi pule Bible Henry naga binda kata ki kinde kane ka kubor kalong ka ba eban nget namar kimpadios ngo minno kum kini ki jingjia syapang ki jingmi pa jong ki beriu na ki baya berkane ka de ka sining kong kios ngo kum kene ka kubor uble ula penmi pat yawu bad watlada haba watlada wangel ula hikai kumne kine ki kinde kilanget kila kongo bat kilan mare syaki apostol kawairu kabangi deben yoi hangne ka haka kubor jong ka jimmi pat ujisu shimla kalat ban keren ya ka kerteng jong ujisu kile ong ya ke senran jonga badu Petrus ka kerteng jong Petrus ujisu shimla kalat namar ulong uba kongsan primacy u Petrus ulong uba kongsan what hadin ke jimmi pat ujisu udang pens kem ya ka kerteng jong Petrus ban hikai yangi ke kubur jong ke jimmi pat deben priang lemba u Petrus ban hapo ke jingalam jong Petrus habang isauto ya ka jingkordor jong ka balang Catholic Jingkordor jong upaba koy
yaka kubor baningkong kabau Jesu ulabu haki angel kalong ongya u Petrus baki sinran bangan ya kendu ya pi Galilea bat ke kubor jong ke Jimmy pat deban penbriang hapo ke jingalam jongu Petrus kumbalong mangi menda hapo ke jingalam jongu pabakoi deban penbriang ya ke kubor jong ke Jimmy pat deban penbriang ya ke kubor jong ke gospel deban peniad ya ke jinga jong ke balang hapo ke jingalam jongu Petrus Dina kata ka daw ko himen ko para mangi kikon hado menda ngi kongo ngi ngi boram bad ka jimpeniad jong upabakoy balong uklidu jong ka balang u Jesu shimla pinduna kindiya turu nakata ka ba ula pinskem lemba ka jingay bor ya u Petrus ladang ipet syapanga jingmi pa jong u Chris Kibriyo kiba artatin. Lesedon kibriyo kiba ang u Jesu ulong u prophet suda omde u kunu ble. Hakini por kadbanga dangay jingikay haka YouTube haka video man ga por don way u briyo bawanong bale pi ki kristan pi mane ya u Jesu omde u ble. Para boruan man ga por nga delete ya ka comment jongu. Namar une uburiu nge satia ya u Jesu balong uble. Judon jinget namar ngak nge scam nga perkat lese ula balong uburiu jong ka jutang barim. Deshu uburiu jong ka jutang batimai. Uburiu jong ka jutang barim kimlaban pediang ya u Jesu namar ka jinge jongi kalakut hau Yahweh. But ka jimmane jongkiru kalakut hakasngi saijai sabat. Hakasngi kaba hinyu jongga tayo. Kasngi kaba kadu jongga tayo kalong ayu sngi saijain. But kalong kasngi ubele ula shongtai bad ula pelong kasngi kaba koi. Henry u Jesu padulale kumno u Jesu ukono bale ulajit yaka sni baningong jongga tayo haba ubele u Yahweh ulabu yaka sni kadu jongga tayo kalong sni saijain man mane ubele lemba ka jingmi pa jongu Chris da ka jimmenjur jongu ubele upa ulajit ban mipat haka sni ayu haka sni baningong jongga tayo kasngi baningkong jongga tayo kalong sngi utray. Sngi kadu jongga tayo kalong sngi saijay. Tinagataga daw ko himen ko para lemba ka jingmi pa jongo Chris kasabat la kendria na kasngi saijain siya kasngi baningkong jongga tayo ba nakabinda jongi baro kasngi kuit kalong sngi utray omdeshu sngi saijain kapor jongga sabat kalakut kapor jongga jimmi padu Jesu kalastang lemba une ulong uso jongga jimmi pa jongo Chris u Jesu ulap kendria sngi ka jingmi jongga jimmi pat uso jongga jimmi pat kalong u Jesu ula kendria ula penkendria ya kasngi badon ki beriyo kikeli kumno kasngi kabalai namar kasngi kabalai namar bale kasabat badka kapaska badka jinkawai mit kalastang nadu sngi pale janmit kabakut sngi toding janmit Henry baje kalalong shisngi nangda nakasngi toding Henry baje hadu sngi sai jain Henry baje janmit kalalong sngi baar nangda sngi sai jain Henry baje hadu sngi ubale kalalong sngi balai bade na kene ka daw ngi ong u Jesu ulamipat hakasngi kabalai namar kajingkawai mit kalastang Henry baje janmit u Jesu layap lai baje janmit bad nangta kasabat kalastang Henry baje hadu Henry baje jongasngi saijain kalalong lai sngi
Nagataga daw ko himmen ko para nagabinda kibriyo ba kirli buon jait ki jingkirli ni haban nang ban batay ukris unong penim jonga ulamipat ha kasngining kong jonga tayo badena kataka daw ngiburam bad ngilekod yakas ngiutray na maru Jesu ulapen gandang yakas ngiutray nangda haka shitti banning gong jongo Paulus bakoy she Corinth ka ba katsan sao bad Henryo sao san Henryo ngipule shapanga jimbatay jonga jimmi pa sashasin dawo Paulus bakoy u Paulus bakoy duang haba u Jesu lami pan na kibayap ulayakendo ninggong ya u Petrus ulayakendo ninggong ya u Petrus ulayakaren badu Petrus Bad nangda kakatinu balay kayay bateng u Paulus bakuy hi uang hadin kane u Jesu ula peniyalade siya ki sans pangut ki beriyo ha Jerusalem bad Galilea kilayoyi markumat ya u Jesu balamipat don ki jait niyam ki ang u Jesu ulam prophet Bad shimlayap ya ki apostol jongo kila raya kametiap kumba ki ju kila ipisa ya ki sipai ban ong kumne ki apostol kila wan rano ka kila wan permit kila raya kametiap uji sum shimlamipat don roki veipat ki jait niyam ki ong uji su shimlayap ulam prophet sudah bad ki apostol kila raya kametiap Henry u Paulus bakoid u to ha ka shitti jongo ba sans pangot ki beriyo kilayo iyaw Jesu balamipat hadin ka jimipat nangda kadba udang to kata ka shitti ulang ang napadeng jong gini ki sans pangot katto kadnongut ki yap kanre kambun ngut ki dangim Kambun ngun kidang im hakapor u Paulus bakut uto ya ka shitti siya ki Corinth shitti baningkong bad kabamod ya kane ka jimbatay siya pang ka jimmipat kamde ka kana puris kam kumba ambon ki beriyo Henry kane kalonga kana siya pang ka jingshisha kane kalonga kanatang kane kalonga history Kabalajia, but kalamina ke shindur jongi beriyo. Lese u Paulus bakudru ulas ngap na ki beriyo. Nang da u Paulus bakuduang, hapadeng kine ki sanspangod baro, ngade mga ubakado, banyakendo ya u Jesu balamipat. Utau bala to ya ka shitti siya ki Korinduang nga marwero ngalayo ya kalan banyakendo markamad ya Jesu kata ka jingyakendo markamad bado Paulus bakoy kala pelong ya ban kala ka bamod kala pelong ya ban ino ya ka jingar tatin jongo kala pelong ya ban yid ya ki Kristan ki beriyo ki bayakendo Ya Jesu balamipat na kibayap, kim sakutsyu ha ka jimbishni, kinum sakutsyu siya ka jingtarais niyo, kinum sakutsyu siya ka jimbitar, kinum sakutsyu siya ka jingisi. Pinban, kinstang ban idi ya ukris. Kumpale, u Paulus bakoy. Kabor jong ka jimmipat kalong, kan pinkalaya ka jingim jong kiberiyo. Kibriyo kibayakendo ba diyo madia u Jesu balamipat na kibayap kimla syuban sakut hakaju ka jinglong minta manga bad mapi ngidang sakut hakaju ka jinglong ka daw kalong kane ngimba diyo madia ka jimmi pa jong ukris What hadin bangi snap shi snap ya ka tino balay man ka pon What hadin bangi puson shi puson ya ka tino balay man ka sngi Ladang imdon jingala ye ka daw kalong ayo ka jimmi pa jong ukris kam shimla kata yangi kindiatu namar ka tino balay ka ong ka jimmi pa jong ukris ka penkala ye ke beriyo ka pendema ye ke beriyo ya ki nong sha leben ki kelalong ki nong Kristyan bat ka nong yada ya ki Kristan Minta ladan ngidon na padeng jongi ki beriyo balle bene ki Kristan ka daw kalong ngimpat yalap ya u Jesu balamipat
shaki. Nengim bat etu kana shaki shapangu Jisu balamipat. Lada ki kon jongi ki sakut haga jingdom ne yaki himmen ki para jongi ki sakut haga jing talot bat ki jing auria bat ka jimbrai ka daw kalong ka bor jonga jimmi pa jongu Chris kampa drung jilliu haka donut haka men siem jongi kai ka bangide man le kata ka mod ngide ban stang ban trei haka jingim jongi ban raya ka kubor jonga jimmi pad lada haki inga sem jongi kadang sa kinrong kinram kadaw kalong ka bor jonga jimmi pa jongu Jisu Christ kambadrung hangi ladang idang smutolod haka ba yade bat ka jimmene u Christ kadaw kalong ka bor jonga jimmi pa jongu Christ kampat ngam jilliu hapo jongi yaroya utrai Sautu ni kani kade ka daw ko himmen ko para lada don mano ba syong snap yang hang ne lada pi sautu ngalong ubur ba nompop ngala pla bun sin ya ki pop jonga henry ngam don jingkala ye ka daw kalong ka jimmi pa jongu Chris kam patrung jilliu hapo jombi Pimpat pediang lese yau Jisu balamipat haka jingim jompi. Lese pedang sakut ha Galilea ne ha Jerusalem haka bapet yau Jisu bapenkoit yakimatla. Lese pedang sakut ha Kapernaum kumbale ya bon mut ki Jew. Kila yo I hakama jongki bon ki dakishin henre kimpat wan bud yau Jisu Banyomad ya jimmi pad kidang sakut ha Kapernaum lese ngirung I sakut kumne ha Kapernaum ha ilaka jongi Galilee lese ha Jerusalem kila ruwai hozana ki sakut hangdo kila pinkut ta ka jingruwai hozana kim shimla kiu hawulum Calvary ban pe Kim shimla kiu shawulum Calvary ban peit haka jingdep jongu Jisu ban ong hoid ngangeit u Jisu jonga don shu hapadengi bayap udon hapadengi bayim kabamud u Jisu udon hapadeng jongi lada u Jisu don shu hapadengi bayap udon hapadengi bayim kabamud manga bad mapingi badangim ngide bandon badu Jisu denium de Henry mapi baro mangaru ladang im don Jisu bad ngidang le kaju ki kam kabamutayu hapadeng jongi ki bayim u Jisu don kabamut ngimdeshu ki briu logic ayu ngimdeshu ki briu bayim namar u Jisu don shu hapadengi bayap udon hapadeng jongno hapadengi bayim Lada mangi ki bayim ngimpat la banyam madu Jisu kadaw kalong ilong ki briu bayap kane kadega logic ka ong ladangi pule logic ka logic poi kumne nagata ka daw ko himmen ko para ngi ki kristan ngide ben puson ya lade bale ka jimmi pa jongu Chris kam shimla pen kala ya ka jingim jonga hadominda haba ka jimmi pa jongu Chris kala pen kala ya ka jingim jonge brio balayo I markumat ya ka jimmi pa jongu Chris balayo I ya person nu balamipat bayo mad ya person nu balamipat u Jisu Nazareth bad enda kilayo mad ki khloi ban kolonia ki khloi ban yap mater ki khloi ban pen bana ya ka kubor kim shimla ting shu kim shimla ting ya ki nong shale ben kila marena ka we ka snong ka we pat ba ki kam jongi apostol ka pen saki yangi ba u Jisu udon hapadengi ba yim ba dula mi pat minda mangi iwe pa iwe ngidon kam ban pen menda ngidon kam ban pen menda ya ki kam jongi apostol ki kam jongi kristan menda manga bad mapi ngide ben to ya kawai pat ka shiti kawai pat ka kot kam jongi kristan ngimde ben sakut chaki kam jongi apostol minda nis ngau komen ben pule kam jongi apostol denyam de kam jongi apostol kalongi kam jongi sinran jongu Jisu ke bela yomad ya ka jimmi pa jongu Chris minda manga bad mapi
ngide bento syakawai pat ke God kam jongki kam jong no kam jongki Kristan ladang imla ban to ya ka history jingim jongi kumki kam jongi Kristan ngala im kumno hadu minda ngala reke bon snem ya ka jimmi pa jongu Kris henry ki kam ayu bangale ki kam ayu bangale naga winda ban pen briang ya ka kubor namar bang em padle kano ka kam don bon ki himmen ki para hapadeng jongi bakinda it ya Kris bam pediang ya Kris bam ngeit bau Jesu ulong ublay minda ko himmen ko para tongin stang banto ya ki kam jongi iwe man kasni lada kaneka jimpeit mit paska kayarap ya pi ban stang ban le ya ki kam Kristan pila long ba job lada pimdon kano ka kam kum Kristan pimdeshu Kristan pimpad yomadu Jesu pimpat don ujisu balam mipat nakajingim stang banto iki kam ka pile man kasungi naga benda Kris hangda ngin sayo bun gi shiti ngin sayo bun gi kot babatai kam jong gi Kristan ha ka perte hangda ngin sa ong ngilong ki Kristan bashisha tongin duai ha kene gi Kris bakoid ba ujisu un shimti pura yangi kumba ule yakendu yaki apostol kumba ulai kubor yaki ne gilaingut ki kende hakamat bun jai ki jinge hakamat bun jai ki jing tolod hakamat bun jai ki jing dona tongin don kata ka mensiam banle yaki kam kaba kinti burom ya ujisu malami pat hapo jongi haka jingim jongi haki ingasem jongi haka imlang salang jongi haka balang jongi ai ba ujisu unang kerku unang pen kadang ya ka donur ka men siam jongi lemba ka ne ka jimpeit mit paska hakaba ngi burom ya ujisu yubala wanra jingshai sashasin haka jingim jongi kaparip elaki kemat jongi duai bangiru ngin stang banto ya ki kam jongi apostol ki kam jongi Kristan naga benda ban pen priang ya ka ne ka kubor man kasngi jisu be id kerku kardo yangi hakane ka jimpeit mit paska kaba melawan rahangi ya ka jingshai sashasin ka jingpen shai sashasin ka jingtip sashasin ya ka jingyamad ka borjame sashasin ba hakaba yamad ya kane ka bor ngindup laban late pai shala ka jangki ing shala ka jangki imlang salang ban pinbriang ya kane ka kubor kenapa ngiru ngindup don ki kam jong ki Kristan man kasngi enyaro ya utrai Jesu Kris kohimen ko para hagane ka por ni barong in yang bangin kerpat ya ujisu belami pat
ban kerko yangi kam kerpang ya kene ke ban sa kerko menda nang da hadin pala kerko